Kene kadur kapala sapring kloy bat penbitar jur ya kipaj ba habaro koi ka pertei menta kasengi ka arpau tergiyong arcar penriu. Kene kadur ka pen iya uwe spa Israel ubadang penpaj bat penluet ya kadur stesu jong Yesus Kris ha koi ka senong syati hari Lebanon. Ka jing penrem na ka pertei bun ki kenhuniam ki sorkar bat kinong yalam niam na keleng ka pertei. Kila penrem jur ya kene ka kam. Bat ki keno bakane ka de ka jing kain sting ya ka niam Kristan bat ka jing penken ya ka hok ubriu. Kane ka jingjia kala penjuri ya ka jingbitar na marbun ki Kristan ki basyong basa hapo kari Lebanon kisngeu ba kane ka de ka kam jingtemu ban pendu ya kariti bat ya kaniam jongki ki bor penyat sipai Israel IDF kila pensisa ba kane ka dur ka de ka basisa bat kamde ka balasna ki he sorkar ka Israel kila kular ban penlong ya ka jingtokit ka babenia ban thuet ya kitu ki sipai ki badon kti ya kane ka kam kila yathu ba kane ka kam syamla yadai bat karukom trekam jong ka sipai Israel IDF. Kane ka jingjia ka jia kapor ba ka Israel kadang penlong ya ka jinghir tama ha syati kari Lebanon Persia ya ka Hezbollah. Ki nongwat benia ki sengaus ir ba kane kadur kenang juri ya ka jingya snam. Bat kabala ban penlong ya ka tama ban penkela ya ka tamaniam. Kabala ban penpaiktin na ki weipat ki kenhuniam.